ki nong to kit jong ka friend hit ke la pentik kena lingba juga jing test ya ka DNA ba u Dr. Amat on nabi ubla khot ru u da u Dr. Amar ubadei ru simat ublanya ya ka kali rongli Hyundai i20 kablak thai ha ka shiphoturik jong mato banai hajan juga station metro Redford ha Delhi katkum ki tolong khobor ki babon katai ke jing thai gal jia ha ka por kuman ru baje san pho ar minute ei janmit ha ka singi ningkong ha ka ba kalap peniap ya ki prangut ki bru bat palat ar pungut ki wepat ki bla mensau kane ke jing thai sabar jogar ke jaga sanam ka ba panam ka weine ki jaka ga khamsir khai jong ka nongba kapal pan mi ru ya ke jing to ki hi kam le no katkum ki an persa le no jongri ya ki nuksa jo ka DNA la sim na ki sing bru bla lap na ka jaka pem thai lapnya dai bat ki nuksa bla IT di bahing hasam jong u Dr. Omar kaba pentik kena baula don haga kali hagapor kaba don katei ke jing thai ki nong to kit ke thu ba u Dr. Omar udai napo jong ka Paloma district jong ka Jammu Kashmir uladon hapo jong ka Al Fala University kum u nong sumar shisni shwaban thai ki bor pahara ke liyo ban kurup hadu kumba lai hajar kilo ki tiar pun thai bat ki tiar snabom na kwe ke jakari hapo jong ka Faridabad hag bakal ke no ru bakal don ke jidai bat u Dr. Umar rikat berke kenhun sengking eter napo jongkori Pakistan kidur CCTV bala bishar benya da kinong tokit la itu ba kane ka kali Hyundai i20 kalapoi haga wei ka jaga yang kali hapo jong Redford haga por kumba lai beje khat khandai minute janmit bat kala sakut hangtei kumba lai kentai e shwa bakandon gete ke jingthai ya kane ka kamla IT no sapo jong National Investigation Agency lani NIA ban penlong ye ke jing to kit ke bakham benya ki bor penya ki dang troi sitom ban tip ye ke tei ke jing thai ba ke de ke jing penya yala de ne ke de ke jing thai ke sna kapang kabala mi na ke jing ting hadin ke jing thai ha Faridabad ki officer ke la jing mud ba u Dr. Umar ula ban don ke jing snuting hadin jong ke jing sha kem no jong ki paranong sha ken no ha ke tei ke jing ja bat uliale kerki ha ke jing persang ban light na ke tei ke jing sha kem kakin hun forensik kena besar bani aru ye ke jinglong ke batikana jong ki babun ki tiar pun thai bala pendon kam ha ke tei ke jaka bat hatu ke jingsa pun thai be ke jing penjot kaya dai ne am bat ke jingsa thombor ka baki ke latumu ka jing thai ke penlong ye ke jing pahara ke bajur ha keleng saudong jong ke jaka ke babun bru bat ki jaka ke panam jong ke Delhi kinthop ye ki jaka yang metro ki jaka jingok ka perthai bat ki ying sarkar menteri kampo ying lo kentu ban le stat bha ye ke kam bat ba ka sarkar ru kala penskam ya ka polisi jong ka jing persa ke bajur khamtam ye ki kinhun le no katkum ka jingmi na ka DNA ki punya dei u Dr. Omar bat ka tei ka kali henrei ka jing pen mera ba ye ka jingyap ne ka kerdan jong u kadang sakut hapo juga jing tokit ka jing tokit kadang ya sakmat bat ki jing syak kena ka pura katkum ka anyada ye ki kambe ain jong ka UAPA lani ki wei pat ki ain kim pat la ban pen pau pai ba hadu menta kato kadi ki jingtip ke bakham ne kum ka jingdon tikna jong ki nongsha peniap bat kan network ke bapura ke badon sadin jong ki dakisin kidang don hapo jo ke jing persisha da ka tenat tokit kani ke jingja ke pen i ke jingkala ha ke ke blas new kum ka weni ke jingja ke besir khitam ha ke biade kam le na hapo jo nongba hadelhi ha udusnam ubladap ka jing pen sisa ya ka jinglong lakmi lenti bakan pen step ya ka jingkam bat pen pau susu ya ki jide hapleng jong ki kam le no bat ki network jong ki nong sumar ya ki te bla mansau na ka ni ka jingja katkum ka ji thu ju ki lat pata khobor jong gari India khoblai sibon tat hadu bi kendu ha ga wipat ka video